Neda pidang dunaro, shimshu sakane. Ni, kabishibun mo. Pantang syejan bagetu ke beriu klim, deho. Ngate batpangannya tarkot sisendan. Good. Hai kijan, men step perbumi na yang utak rakasan ayu, bat anda lawan pai kesema rakasan ayu, sabishar baha. Nasian ngala ong nyapau nium deu pa jong pa yan. Dili, linyo, usalai kami. Bat ya meh kat nasian ngala ong jian ka khut jong amem so tho. Ka dorbar Shnong that mau pernei ka bahap apo ka jingpe jingkmi jong ka right mau tho hima melim nin ka sni ka lai puai trik no pra ka layo ban penhap perdano ya ka Jingrakhe ka jingdap shispa arpo Snem ka jingya lenti jong ka Shnong nanu bala seng ya ka house nem khat khandai spa ka Jingrakhe dap shispa arpo Snem jong ka Shnong that mau pernei las dang nadu ka pratrik unai wing 8000 arpo kane ke Jingrakhe kabla kot kumba shibnai tam kabala penlong ya ki program bapher hanin kasni ke jing Pynkut ya ka jingdap shispar pusan Snem jong ka Shnong that lawan bansaki dau Charles Marngar kum u MLA ubala shimenta kum kongsan ha ka jing ya don rangkar usim ka right mau tho upa MBSM kum sembut kongsan ukanjo rentong MDC ke mau hati constituency ubaderu trai Shnong jong ka Shnong that uba RB rentong orang ba Shnong kinong yalam Shnong ki bakentup nadu ka dorbar Shnong ka senglong kmi seng samla ka sport club kinong yalam balang jong ki balang bapher ki badon hapo ka Shnong harangkat ki pai ba nong song Shnong la penipu iping bat pensong kun ru hakane ka sngi dagi sur jingrwai jong ki khna ka bakentup ya ki jingrwai power tenrai nalor ki pat ki jingpen bernya bat hagaju kapor la penku burom ya kinong yalam Shnong barim ki bala no senyang bat ki bala treshitom ban yalam ban penwandur ya ka Shnong gathau la penku burom ru ya ki riurang ba agitmen ki badon benta hagajing yele ban ya khon ban penyo ya ka jalla ka bapura ya ka bala tip kum ki hill state fighter
ya kikam bat habangi layat ya kita kikam kawai na kimat ke ba sya khmat kadai ke bangi perkhat bangi kan mau ya kene ke jing dap sispa atusan Snem jong ke Shnong te habangi perkhat ya kene ke benta hapo ka executive committee shwa bangin ra ya ka sya ka dorbar Shnong kiladan ki jing snow kelan mo ki jing snow kelan kiladan kita ki jing snow ki ba nagaleng jongi kum ka executive committee ngilai kendu namar ba haba perkhat ya kini ki jing lut berkhot ni snow ba kalong sisa ka ba na ka banta jongi bangin ya sebor na ka banta ban pelut ya kene ka jing Jingrakhe ki jongi Rai da ke jing ai man swim lang jong ki khot jong ke executive committee ngila thau ye ki lat ke lenti bat ha ke jing thau ye kita ki lat ke lenti kiladan ke play ke lat ke lenti na ke bantai ke jongi ha ke ba ki khot jong ke executive committee nang kong ki lai kulat sit hem ba nyen ye thau ki lat ke lenti da kano galat kat bangi ngila na ke banta ban penmi ye ke ne ka phon tahdin bangilaya keren ya kene ga benta kala donru ke jing yesat jing mod syakinong ikmat ke jongi te ngila la ye kendu ya kinong ikmat ke jongi bat baginong ikmat jongi ki badan bro arngut ha kene ka platform ke jongi ga benta kilong ki bala kloy ban yasno kti bat ni ai Jubilee na ga benta kene ka jing long la kloy ke jongi ban yasno kti lang bat kene ke jing dap sis pa atusan Snem jong ke Shnong ke jongi Managaleng jong MLA jongi ila pensulur ila ai muslim bat kan ke jing ai muslim ke jongi kala penlong jongi kumne kumbangilong te ke jing ro ke jing ro ke bakrau ke bangi de ban ai ha kan jasni ke de na ke jing la jong MLA jongi ban ai muslim bat ban pensulur jongi ha ke jing ya inti ke jongi ya kene ka Jingrakhe ya ke jing dap sispa Snem la ban klet bat mlak ru ban kremsa jing kan mau ya ke bangi ya kendu kalong ba habangi persiang ban perkhat ban nyelek ya kena gekam kalong ba kam dan setia ke jing khanglat ha kane ke jing thmu ke jingi hoi ha ke jing ya perkhat kam ke jingi kala dan ke jing ya mai ke jing ya nia teng ke jing ya dom henry ha ke perkhat du ni poi sho thong jong ke jing job nyanget bagane ke jing penlom ke jing lak ke jing ban dan langkum ne ha kane ke sngi kade ke jing job bat ba ni khmi lenti bal sipit nda ha bangila penwai ba penhap ya kate kalama Jubilee ke bangila si na du ke Fratrik November kate nda balawai kate ndala penhap ladat ban penhap perda la sipit ngin sayok pada ban lek kemen lek sobha da ki be pat ki jing lek kemen ki jongi te sa ka wai pat ma ka bang sukwa ban penken mau ma ka bang sukwa ban penken mau ka long ba ka jing job jong ka ne ka jing rakhe ki jongi ka dei ha ka jing sno tilang ndai tang na ka jing la jong ka Jubilee committee ndai tang ka jing la jong ka executive committee ndai tang ke jingla jong ke senglong kami ndai tang ke jingla jong ke sang samla Shnong ndai ke jing dan bentalang ke jing snok tilang jong baro kini ki seng ki badan apo Shnong ke jongi bat kham tam ke jing snok tilang jong ke wei ke long ying ke badan apo Shnong kala penlong yingi kumne kumbangilong menta kum us iem jukarat motho nga ai ka jing kitbok kiryang ka jing kirku kerdo nagabenta jong pi Shnong ka thau baro ba phinyalong sitli ba kindon ka jing ya iwei pan ban ko ru ya kino yalam jong ka Shnong jong pi nakawei kapor syagwei pat kapor tang kawei ka ba sanut hak Snem arhajan nga layai ban bat ye kentu ye kinong yalam jong Shnong namar la penkela ye ka kum kathat mau pernai tinggal ai jing mut ye kinong yalam Shnong banadu menta nadu ketuk Snem arhaja
ba fin prin no akil tarhet ke Shnong om su tang ke dorbar Shnong tha nrei ba fin prin ki program ki literhet ki sil ki jingdon kam ju fi Shnong baro namar balaya kular bat lay menjur baro ban ai no ya ke Shnong katat mau pernei right mau tho melim sim siep ribhoi district denganget bakini gino yalam Shnong ki bamenta kinla ia kaban buddin menta ia kaban penyat ia ka kuma nilayo I hakini program haki jing tho baro bala ai dorbar Shnong that mau pernei right mau tho melim sim siep ribhoi district dia kublai sibun nakabenta jong ke dorbar Shnong that baro kowe ya kenika jingla jong pi ban lum ban lang ya kaban wat jingtip hakabede bat ka history jong ke jing sedang jong Shnong hadu kenika bangidon menta di kumbal ong nekeliang jonga ngayai kentu ngayai kitbok kiryang nakabenta ke Shnong nengta ki donru ki klub ki senglong kami ki managing committee jo school bat ki society baro ki badan po jo Shnong ba pinangla ia kabanang yat sekmat bersefrang ban penroy ia kaban pensa 6 nakabenta jong ki longdien mandien ki jongi Kedai ke Shnong ke banganut ban ong bahaduk menta ke jingdap sispa absan Snem. Kedai dei ke Shnong ke bayi terling. Kata kedai ke wei ke pide ban yok ke Jingrakhe. Kedai ke Shnong ke badan ye ke Jingalong ke wei. Pihani lai teli ke balang tang ba. Haka kam Shnong te ye terlipi. Nispi bersubang berete. Nispi bersan te. Namar ba ile ang akumta ki Shnong gi be pat ti pipi te ha kum kan ke sngi ke Jingrakhe ye ke jingdap sispa arpusan Snem kren cerong berer nga ki poin bekren nga kawai pa kawai kum ke jing kentu gun pam kum ke jing ai man sim happy ke Shnong mat kinong yalam kabaningkong kwa nga ba pi wei nong sang Shnong kum malas ngau sarong pi badai gi nong Shnong hatan banang ngau sarong chu pi badai gi nong tan mau pernai tadi benengkong ngau sarong pi ong ke Shnong lecong baru ngau sarong I bat kawai ka bang kwa ban penken mau to nang yai ya teli eng bo orpa ya no te lape no serdep no kabalai dei lore cici ke jengi bisni ke jengi pihonya Shnong tadi kabalai egi bekute hajaka ban yarap yo tanim no kwa nga ban ong ban kentu happy baro la de egi baku te to yarap nyat lang I egi baku te ya min sim I manang ku chu ki kaburam te de jo ke Shnong hathat ma pernai kabasaw ke jinya buram iwei ya iwei kam hagni yar baka hagni kisngi tung bayu buram mar keliang se yar cica habama ai ki imlang salang te kwa nga banong hapi ki nong Shnong ba I hani hatan to ya buram I iwei kabasan hab muj picha kaman ban ai jingmun der ban knyomi habari tadi gawe ke bakong sang era wei uburu balong perfect ubabiang kinong yalam dunai ngaci onga
Lada mak phi jing dunau buat chance ku memelet ikut sadar kita. Ikut sadar. Tak muji cakamat ajing mudi. Dai lawar ka do ni. Untas bito ile. Kum ginong Shnong. Muj cakamat ban ajing mud. Dai ban yadung. Dai ban ya keran hari. Dai ban ya le arsam. Kata ka dai ka kongsan ka badon kami. Ka ban riu. Ka jing yarap mar keliang. Kaniro dunas pi. Hagini gisngi. I menchua kun mau ngamar chan ying ngada kon kong de hap checha be. Ti erang teng bat dep robodong kau ma bam kau ka si wir ka bai. Tei basa mar chan ipan keliang. Hagini gisngi la kham yabit ebyang itang ba. Ngim la lai jing pang ka thai. Ka jing ka jing em. Haga jing em kum kibreu ngi kendo. Hap I ban kan ni kemen sim ban yarap mar keliang. Hap pene phi kan ni kemen sim yarap mar keliang. Ka ban nyau. Ban don kemen sim songu. Hat la kan ni kemen sim. Nang hap pene phi nang hap rem cucu phi. Yo ba kemen sim songu te. Kita kerten juga nong ile estate kerten orang bak Shnong gi barem kita. Namar bas ngui ikinong yalam ki bamensua.